Ngin pule biang ïa ka shithi sha ki nong Rom, mynta pat ngin poi sha ka lynnong kaba 7. Ha ka lynnong kaba 7, kynmaw ha ka lynnong 6, dkhot kaba 12 haduh jong ka lynnong 6, ka dkhot ba 23 ka ong kumne, namar ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Nga kwah phin ïohi shuwa ïa kata. Khlem ong namar ka bainong jong ka pop ka long ka dujok ding. Khlem ong dujok, ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Lada phim sngewtriem ïa kata ka jingïap, lada phim sngewtriem, bad lada phim sngewthuh katno ka khlaiñ bor kane ka dkhot, ka mut phim pat sngewtriem ïa ka jingïap. Tang u briew ba sngewthuh ïa ka jingtriem jong ka jingïap, u sngewthuh haduh katno khlaiñ bor kane ka dkhot. Namar ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Hynrei ka jingai U Blei ka dei ka jingim bym kut shuh. Ka lynnong ba 7, ka dkhot ba 5 ka ong kumne. Namar mynba haba ngi dang long ha ka doh, kita ki jingleh pop jong ngi kiba pynmih da ka hukum. Na ka context ka dei kane. Ka pop ka ïap haba ym don ka hukum. Ka khyllipmat kaba ka hukum ka wan, ka pop ka khie im, kata dei ka context. So, u Paul u ong, dkhot ba 5 u ong, namar kata, kata ka pop kaba ngi leh, namar ba ngi don hapoh ha kane ka mraw, kaba dei ka pop. Bad ngi leh ïa ka pop namar ngi long ki shakri ki mraw jong kane ka pop. Bad kita ki jingleh jong ngi hapoh jong ka pop. Dkhot ba 5 ka ong, kaba pynmih ïa u soh sha ka jingïap. Ka mut kumne, kata ka jingleh pop jong ngi, mynba ngi dang long ki mraw jong ka pop, ka pynmih ïa u soh, bad uta u soh u dei ka jingïap. Nga kwah phin ïohi, ka khlem ong, kito ki jingleh pop jong phi, mynba phi dang don ha kato ka jingsynshar jong ka pop, bad ka pop kan lam ïa phi sha dujok. Ka khlem ong kumta. Ka ong kito ki pop baroh kiba phi leh hangto, ka don u soh, u soh u dei ka jingïap. Kata dei dkhot ba 5. Ngan pule dkhot kaba 9. Dkhot ba 9. Namar nga long uba im khlem ka hukum shisien. Ka mut katba ka hukum kam pat wan, nga dang long uba im. Hynrei ynda ba ka hukum ka wan, ka pop ka khie im, bad nga la ïap. Sngap ha, ka pop ka khie im, haba ka khie im ka pop jia aïu? Jia ka jingïap. Now, haba ngi pule kaba nga think, haba ngi pule ngi pyrkhat, haba ka pop ka jia, kaei kaba ap ïa u briew ka dei ka dujok. Paul khlem ong ka dujok, kaba ap ïa u briew ka dei ka jingïap. Paul ong shisien, shuwa ba, mynba nga dang long khlem hukum, nga dang long uba im. Hynrei haba ka hukum ka wan, ka pop ka khie im, bad haba ka pop ka khie im, ka jia ka jingïap. Ta dei dkhot kaba 9. Nga kwah phin ïohi, ym don dujok ha kine ki dkhot. Ka don ka jingïap. Bad lada phim sngewtriem ïa kata, ka mut phim sngewtriem, phim sngewthuh ka mut aïu ban ïap. Lada phim sngewtriem ïa kita ki dkhot, ïap, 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 ka mut phim pat sngewthuh ïa ka jingtriem jong ka. Ka dkhot kaba 10. Bad kata ka hukum ïa kaba la thmu khnang ban ai jingim, pynban nga shem ïalade uba ïap. Ka hukum ka thmu ha ka jingshisha ban ai ka jingim, hynrei kam don bor ban ai jingim. Phi tip balei? Namar da ka jingwan jong ka, ka pop ka khie im. So, ka hukum kam dei ma kaba pynïap, kaba pynïap ka dei ka pop. Bad u Paul u ong kumne, u ong, bad haba kane ka hukum ka wan, kane ka hukum ïa kaba la thmu khnang ban ai jingim, tang ba nga shem pynban ïalade uba ïap. Balei ïap? Mano ba pynïap? Ym dei ka hukum, ba pynïap dei ka pop. Namar haba ka hukum ka wan, ka khie im ka pop. So, u Paul u ong haba ka hukum ka wan, nga shem ïa lade uba ïap. Khlem ong haba ka hukum ka wan, ka pop ka khie im bad nga leit sha dujok. U ong nga ïap. Ngi pule ïa ki dkhot Baibl kumba ka long, ngin ym pynlang ha ka, ngin ym shim noh na ka. Ngin ym add, ngin ym sub. Okay, ngin, to lah biang, ngin ym plus, ngin ym minus. Ha ka dkhot kaba 11. Namar ka pop, haba ka la ïoh daw da ka hukum, ka la shukor ïa nga, bad da ka hukum ka pynïap ïa nga. Ka pop ka ïoh daw da ka hukum. Ta dei ka dkhot kaba 11. Namar ka dkhot ba 9 ka ong, haba ka pop, haba ka hukum ka wan, ka khie im ka pop. Bad ka dkhot ba 11 ka ong, bad ka pop ka shim, ka kem, ka ïoh daw da ka hukum. Namar haba ka hukum ka wan, kaei ba khie im? Ka pop. So ka pop ka ïoh daw namar ka hukum. Kumta ka shukor ïa nga, bad da ka hukum ka pop ka pynïap ïa nga. So nga kwah phin ïohi, ka pop ka pynïap, full stop. Paul khlem ong, ka pop ka pynïap bad ka phah ïa u sha dujok. Lane ka pop ka wan, ka khie, okay, hukum ka wan, ka pop ka khie im, bad haba ka wan ka pop, kaba ap dei ka dujok. Khlem ong kumta. Ong haba ka, now, ka pynïap ïa nga. To ngin pule ka Baibl kumba ka long, ai ba ki dkhot Baibl kin neh kumto kumba ki long ïa ka rukom pyrkhat jong ngi. Ngam compare kumno ngi pyrkhat, lada ka bakla ne kam bakla, ai ka Baibl kan neh ka Baibl. So haba ngi pule kine ki dkhot, nai thep da kaei ka bym don. Haba ka ong ïap, ka mut ai kan long kumta, ïap. Now ka dkhot kaba 13. Hato kata kaba bha ka dei ma ka kaba pynïap ïa nga? Dei ma ka kaba wanrah jingïap? Kaei kaba bha? Kaei kata kaba bha? Kaba bha ka dei ka hukum. Okay, namar ka dkhot kaba 12, ka ong ka hukum ka long kaba khuid, ka hukum ka long kaba hok, ka hukum ka long kaba janai bad kaba bha. So ka hukum ka long kaba bha, kaba hok, kaei ka bym bha? Ka bym bha ka dei ka pop. Kaba hukum ka dei kaba bha, kaba sniew ka dei ka pop. So, dkhot ba 13 ka ong, u Paul u ong, hato kata kaba bha ka pynïap ïa nga? Te jubab na ma phi. Kaba bha ka pynïap? Em, ka khlem pynïap kaba bha. Kaei ba pynïap? Ka pop keiñ. Kumno ka pop ka ïoh daw ban pynïap ïa u briew? Ka shim da ka hukum. Okay. Now, u Paul u ong, hato kata kaba bha ka pynïap ïa nga? Haban da lei lei ruh em, hynrei ka pop. Kata dei dkhot ba 13, phi pule hi. Hynrei ka pop, khnang ba kan ïoh paw ba ka dei ka pop, ka wallam ïa ka jingïap ha nga da kata kaba bha. Ka pop ka wanrah ïa ka jingïap ha nga da kata kaba bha. Kaei kata kaba bha? Ka hukum. So nga khlem ong ei ei ruh na nga, nga ong beit thik thik kumba u Paul u ong. So ka hukum ka dei kaba bha. Hato kaba bha ka pynïap? Em, ka khlem pynïap. Kaei ba pynïap? Ka pop. Kumno ka pop ka ïoh lad ban pynïap ïa u briew? Ka shim ïa kata kaba bha bad ka pynïap ïa u briew. Khlem ong kata ka pop ka trei ha nga bad ka pynïap ïa nga bad ka phah ïa nga sha dujok. Namar u Paul a dep ong ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. So haba ka pop ka wan, ka jia kaba bud ka dei ka jingïap. Paul khlem ong dujok. Dkhot kaba 14, namar ngi tip ba ka hukum ka long kaba kynja mynsiem, hynrei nga dei u bym kynja mynsiem, ïa uba la die hapoh ka pop. So Paul u ong, mynba nga dang don hapoh ka hukum, nga long mraw sha ka pop. Ka hukum shisha ka long kaba kynja mynsiem bad kaba janai kaba khuid. Hynrei nga ngam dei uba janai, ngam dei uba khuid, ngam dei uba hok. Na kata ka daw, haba ai ïa ka hukum ïa nga u briew uba hapoh ka pop, da lei lei ngam lah ban long uba janai, uba hok bad uba bha. Kaba mih ka dei ka jingïap. Kata ka dei ka lynnong kaba 7. Nga kwah phin ïohi ba ym don dujok ha kito ki dkhot kiba kren shaphang ka pop, kiba kren shaphang ka jingmih na ka pop, bad kiba kren shaphang u soh jong ka pop. U soh jong ka pop ka dei ka jingïap, ka jingmih na ka jingleh pop ka dei ka jingïap. Ym dei ka, u Paul u khlem ong dujok, dujok, dujok. Bad nga ngeit, ynda haba nga dep ban hikai kane, phin sngewthuh, phin sa tip balei ym don dujok ha ka shithi jong u Paul. Na ka lynnong kaba, okay, ïa ka dkhot, sorry. Ngin pule ïa ka dkhot kaba 23. Dkhot 23. Hynrei nga ïohi kawei pat ka aiñ lane ka hukum ha ki dkhot met jong nga, kaba leh pyrshah ïa kata ka aiñ jong ka jingmut jong nga. Ka mut aïu? Ka mut kumne, ka don ar tylli ki aiñ, kawei ka aiñ ïa kaba u batai dkhot 22, ka aiñ jong U Blei, lane ka hukum jong U Blei, ka aiñ jong U Blei. Bad ar tylli ki aiñ, ong phi, kawei ka aiñ dei ka aiñ jong U Blei, kaba ar ka dei ka aiñ jong ka pop. Okay, ka lynnong kaba 22 ka dei, ka ong kumne. Nga sngewbha eh ban leh ïa ka aiñ jong U Blei kaba don ha u briew ba shapoh jong nga. Ka dkhot kaba 23 pat ka ong, u ong hynrei nga ïohi kawei pat ka aiñ kaba don ha ki dkhot met jong nga, kaba leh pyrshah ïa kata ka aiñ jong U Blei. Bad kata ka aiñ kaba leh pyrshah ïa ka aiñ jong U Blei, ka wanlam ha nga, ka wanlam ïa nga ïa ka jinglong mraw sha ka hukum, sha ka aiñ jong ka pop kaba don ha ki dkhot met jong nga. So don ar tylli ki aiñ, kawei ka dei ka aiñ jong ka pop, kawei ka dei ka aiñ jong U Blei. Now, lada phi leit, okay, nang ngin pule dkhot kaba 24. A nga u briew ba la nud khop, uei uban pyllait ïa nga na ka met jong kane ka jingïap? U ong, ka met jong kane ka jingïap. Phi tip balei ka don ka met jong ka jingïap? Namar ba ka don kane ka aiñ kaba dei ka aiñ jong ka pop. Namar ka aiñ jong ka pop ka wallam ïa ka jingïap. Ka aiñ jong U Blei pat ka wallam ïa ka jingim. Ym don hapdeng, ym don shapoh shajrong. Ka aiñ jong ka pop ka dei ka aiñ kaba wanrah ïa ka jingïap. Na kata ka daw u Paul u khot ïa ka ka aiñ jong ka pop bad ka jingïap. Ha ka lynnong ba 8. Haleluya. Ha ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 2. Namar ka aiñ jong U Mynsiem jong ka jingim ha U Khrist Jisu ka la pyllait ïa nga na ka aiñ jong ka pop bad ka jingïap. So u Paul u khot ïa kane, don ar tylli ki aiñ. Kawei ka dei ka aiñ jong U Blei, kaba dei ka aiñ jong U Mynsiem. Kawei pat ka aiñ jong ka pop bad ka jingïap. Ngan pule biang khnang ba phin ïoh kem. Ka aiñ jong U Mynsiem ha U Khrist Jisu ka pyllait ïa nga na ka aiñ jong ka pop bad ka jingïap. So, balei ka jia ka jingïap? Namar ba ka don ka aiñ. Ba kata ka aiñ ka dei ka aiñ jong ka pop. So hapoh jong kane ka pop, kane ka aiñ, u Paul u batai hangne, kane ka aiñ ka khlem phah ïa u briew sha dujok ding ha kaba u ksain um ïap, ka ding ngam julop junom la junom kumba ngi ju pyrkhat. Katkum ka jingbatai u Paul, hapoh jong kane ka aiñ jong ka pop, kaba jia ka dei ka jingïap. Haleluya. Na ka lynnong kaba 27. Khnang ba, okay, pule sha, sorry, ka dkhot kaba 4. Ka lynnong kaba 8, dkhot kaba 4. Te hynrei ngin pule sha dkhot ba 3 namar ngim sngewthuh lada ngi shu pule dkhot kaba 4. Namar kaei kaba ka hukum kam lah ban leh, namar ba ka long kaba tlot da ha ka doh. Ka mut ka hukum ka tlot ha kane ka doh. Ka doh aïu? Ka doh hapoh jong ka aiñ jong ka pop. So ka doh kaba don hapoh ka jingsynshar jong ka pop ka dei kaba tlot. Tlot shaphang kaei? Tlot shaphang, tlot ban ai jingim bymjukut, tlot ban ai jingim. So ïa ka doh kaba don hapoh jong ka aiñ jong ka pop kam lah da lei lei ban bha, ban hok, ban janai. Bad u Paul u ong kumne, kata ka aiñ kam lah ban leh namar ba ka long ba tlot ha ka doh, U Blei u la phah ïa u Khun jong u ha ka dur jong ka doh pop. Bad namar ka pop u la pynrem ïa ka pop ha ka doh. Kumno u Jisu u pynrem ïa ka pop ha ka doh? U pynrem ïa ka pop ha ka doh. Mut kumne u Khrist u wan long doh, mut u wan ha ka doh jong une u briew. Bad la pynithuh ïa u ba kane ka doh jong u, Paul khot ïa ka ka sinful flesh, ka doh pop. Wat la u Khrist um leh pop, u khlem don pop ha lade. Hynrei la pynithuh u Paul u ong ba ka dei ka doh pop. Bad u ong kumne, u Khrist u la pynrem ïa ka pop ha ka doh. Kumno u Khrist Jisu u pynrem ïa ka pop ha ka doh? Da kaba u leit sha ka diengphna u ïap, bad haba u mih pat u pynrem ïa ka jingïap. U pynrem ïa ka pop ha ka doh. Ka mut ïa ka pop la dep siew da ka jingïap jong u Khrist. Bad haba u Khrist u mih pat na kiba ïap, ka pop ka rem. Ka pop ka rem, ka khyllipmat kaba u, kaei ka bainong jong ka pop? Nga kwah phin ïohi, ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. So u Jisu u wan ban leh aïu? U Jisu u wan ban shim ïa ka doh, bad halor kane ka doh u wan ban ïap. Namar ka bainong jong ka ka dei ka jingïap. So u Khrist da lade um lah ban ïaid lait na kane, u Khrist um lah ban ïaid lait na ka bainong jong ka pop. Ka daw kaba u wan ban kup ïa ka doh ka dei ba un kylla long ka bainong jong ka pop. Kaei ka bainong jong ka pop? Ka jingïap. Ngan ong biang. Ka daw kaba u Khrist u wan ha ka doh ka dei ba un siew, ba un kylla long ka bainong jong ka pop. So kaei ka bainong jong ka pop? Ka dei ka jingïap. So u Khrist u wan ban ïap. Bad u pynrem ïa ka pop ha ka doh. Mut kumno u pynrem, mynno u pynrem? U pynrem ïa ka pop, ka khyllipmat kaba u kylla long ka bainong jong ka. U pynrem ïa ka da kaba u kylla long ka bainong jong ka, da kaba u ïap ka mut. Namar ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. So haba u ïap, ïa ka pop la siew. Ïa ka bainong jong ka la siew. Bad haba u mih pat u Jisu Khrist, ka pop ka long silent. Ka pop kam don shyntur shuh ban accuse, ban mudui ïano ïano. Namar ïa ka la dep siew. Da kaei? Da ka jingïap jong u Khrist uba long ka bainong jong ka. U Khrist ha ka jingïap jong u u long ka bainong jong ka pop. Bad namar ba u kylla long ka bainong jong ka pop, mynta la dep siew namar ka dei ka bainong. Siew kumno? U khlem siew da kaba leh ïa ka hukum, u siew da kaba ïap. So ha ka jingïap jong u, ïa ka pop la shut up, la set ïa ka shyntur jong ka pop. Kam don voice, kam don sur shuh ban mudui ïa u briew. Namar ïa ka la dep siew. Kumno la siew? Da ka jingïap. Ha ka jingmihpat u Khrist, ïa ka pop la jop. Ïa ka pop la dep jop u Trai Jisu da ka jingmihpat jong u. So ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Kam dei ka dujok. Ngin pule sa kawei, nangta ngan sangeh. Ha ka dkhot kaba, okay, dkhot ba saw. Khnang ba da ka hok, khnang ba da ka hok kaba da ka hukum kan ïoh jia, kan ïoh wan ha ngi kiba ïaid ym katba kum ka doh, hynrei katba kum u Mynsiem. Khnang ba un pyndep ïa kata ka hok kaba da ka hukum. Kaei kata ka hok kaba da ka hukum? Ka jingshisha, ka jingthmu jong ka ka long ban ai ka jingim. Kata ka dei ka hok jong ka. Ka hok jong ka hukum, ka righteousness jong ka, ka dei ban ai jingim. Ka jingim, ban ai jingim. Namar ka dkhot kaba 10 ka ong, ka hukum ïa kaba la thmu khnang ban ai jingim. So ka hok jong hukum ka dei ban ai jingim. Bad u Paul u ong, ïa ka hok jong hukum, khnang ba ïa ka hok jong hukum kan ïoh jia ha ngi. Kaei kaba jia ha ngi mynta da ka jingïap u Khrist? Kaba jia ha ngi da ka jingïap u Khrist ka dei ka jingim. So u Khrist u ïap khnang ba un ai jingim ïa ngi. Bad la pyndep ïa kata ka hok jong hukum ha ngi ki bangeit. Glory to God. Na da ka jingïap jong Jisu. Ka dkhot kaba 20, oh, ka dkhot ba 8, 10, sorry. Ka lynnong ba 8, dkhot ba 10. Lada u Khrist u don ha phi, ka met ka long kaba ïap namar ka pop. Ka met ka ïap namar ka pop. So namar ka pop kaei ba jia? Ka jingïap. Paul khlem ong ka met ka ïap. Em, ka met ka leit sha dujok namar ka pop. Khlem ong ka met ka leit sha dujok dei nga kaba ksain ym ïap ka ding ngam ju lip namar ka pop. U ong ka met ka ïap namar ka pop. So Paul haba u sngewthuh ïa kine kiei kiei, u sngewthuh ba haba u ong ka jingïap, ka jingïap, jingïap, u sngewthuh ka mut aïu ban ïap, na kata ka daw u ong ïap, ïap, ïap. Ka khubor ka dei ym don dujok ha ka shithi jong u. Ngin pule ki dkhot kiba ïadei bad ka pop, bad ka jingmih na ka. Ha ka dkhot kaba 13. Namar lada phi im ha ka doh, phin ïap. Phin im ha ka doh, mut im ha ka doh. Mano im ha ka doh? Im ha ka doh mut im hapoh jong kane ka aiñ jong ka pop. Uba im ha ka doh, dei u briew ba aiñ hapoh. U dei u briew ba im hapoh jong ka aiñ jong ka pop. Im da u mynsiem pat im da ka aiñ jong U Blei. Namar don ar tylli ki aiñ. Ka dei kawei ka aiñ jong U Blei, kawei ka aiñ jong ka pop. So Paul ong kumne, namar lada phi im da ka doh, hapoh kane ka aiñ jong ka pop, phin ïap keiñ. Hynrei lada phi da u mynsiem, phi, okay. Lada phi im katba kum ka doh hapoh ka aiñ jong ka pop, phin ïap. Paul khlem ong, lada phi im hapoh kane ka pop, ha ka aiñ jong ka pop, phin leit dujok, khlem ong kumta. U ong phin ïap noh. Haleluya. Phin ïap noh. Okay, ngan pynkut hangne. Kaba nga kwah ïa phi phin ïohi ka dei kane. Namar kane ka dei ka jinghikai jong nga shaphang ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom. Ngin ïa bteng, nga kwah phin ïohi ba u Paul u khlem pyndonkam ïa ka ktien dujok kaba ïadei bad ka pop, bad u soh jong ka pop, ka jingleh pop, bad ka bainong jong ka pop. Ha kaba ïadei bad kine, u soh jong ka pop, ka bainong jong ka pop, bad ka jingmih na ka pop, ka dei beit ka dujok. Sorry, ka dei beit ka jingïap. Ngin sa